Ka Voice of the People Party haba ka la hiar shapoh Ranikor constituency mynhynnin ka sngi, hadien ba ka la dep ban pynlong ïa ka jingïalang hapoh Umdohlun. Ha ka por janmiet pat ka la hiar sha ka shnong Ngunraw bad sha ka shnong Kynïong ban pynlong jingïalang ha kitei ki artylli ki shnong. Ka jingïalang kaba nyngkong ka la long hapoh ka shnong Ngunraw ha kaba da ki spah ngut ki paidbah ki la mih ban wan sngap ïa ka jingpynshai jong u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, Dr. Ricky Syngkon bad kiwei de ki nongïalam jong ka seng. Bad ka jingïalang kaba khatduh ïa ka la long hapoh ka shnong Kynïong bad hangne ruh bad haduh ka por ka dei haduh ka por 9 baje bad 10 baje ruh ki paidbah ki dang ïa ap, ki dang ïa sngap ïa ka jingpynshai na ki nongïalam jong ka seng. Ki surok sha ki shnong ki thaw, bad mynne ba ïoh spah. Tang katto katne ngut. Kiei kita, kita ki high level ba ki ong ki briew mynta. Pynroi baroh. Ym pat shu don ba ïoh ban leh kumne, ka dei ka nyngkong ka Ngunraw ban pynneh da ki mobile, kan pyni lashai lashisngi la saphriang ani kaba i phylla ka rukom ïa kawei prah hangtei hapoh Ngunraw. To mynta ngin ïa pyrta lang bad ngi ki nongïalam ha kane ka por, ngin ïa pyrta jam ban pyni ba ka jingthrang ïa ka jingkylla ka long naduh ka dor ka jing. Ha prah. Pyrta lang bad ngi ha kane ka por kaba mynta. Ha prah! Ha prah! Ha prah! Sa shisien kham eh. Ha prah! Ha prah! Ha prah! Khublei shibun, khublei, khublei. Ka sorkar jylla ka ong dei shong suk. Ka mut ka hun ma ki briew ki ym rep shuh. Ïa, hato phin sngewsynei na ki jong ki para doh ki para snam kiba tang ba kin leit sha ki jaka rep kim long shuh. Namar kata nga wer ïa phi. Haba leh isynei, haba phi pahup pisa, leh bha ïa ki briew, wat ju khmih lynti ka nongkylla. Ngi te ngim ong ba ngi isynei ba ju ai pisa. Haba ngi isynei ngin thaw ïa ka lynti, ngin kdew ïa ka lynti, ngin hikai ïa ki paidbah ba kin ïaid ïa kane ka lynti kum ki paidbah beit. Na kata ka daw ngi leit kylleng kylleng ngi ju kylli jingkylli. Nga ju kylli ki paidbah, nga ong ko ki paidbah, phi kwah aïu lai saw bnai shuwa ka election? Nangta phi kwah aïu pat hadien ka election? Lai saw bnai shuwa ka election, ki paidbah ki kwah aïu? O, ki paidbah ki kwah bai kot, bai dawai, bai kiad, bus ban leit picnic, ban ïoh syiar ban leit bam khana. Da dep election pat, wat nongkren ha assembly, ban pynkren lem ïa ka dor synsar, ban pynkren lem ïa ka jingeh jong ki briew kiba shong sha jaka khappud, ban pynkren lem ïa ka jingeh ki nonghikai, ban pynkren lem ïa ka jingeh jong kiba trei home guard, ban pynkren lem ïa ka jingshah set tulop jong ki nonghikai, ïa ka jingbym ïoh tulop ha ka por ba biang jong ki nongtrei kam sorkar. O, ba ki wad nongkren hapoh assembly. Mynta kane ba la jop ki MLA jong ka VPP, ba ki wad ïa ki MLA jong ka VPP ban pynkren ïa ki jingeh kiba bun. Shuwa ka election, balei u paidbah u long kumne? Balei u paidbah u wad bai kot, bai dawai, bai kiad? Namar u paidbah u ong lada mym ïoh kum mynta ki por, myn ïoh pat lano? Ïa tymmen ïa leit beit. Ki kynthei ruh ïa tei leit tang leit, dang pang ruh ong ruh ba pang. Namar ba ïoh tang mynta. Lait kane ka election tang ka khmut ka khmat ruh tang issue ïa uta u MLA. Mynta ka sngi pat ka 16 tarik, ka jingïalang ka long hapoh Photkuroh ha ka por 9 baje, ha Nongjri ha ka por 11 baje, ha Mawpud ha ka por 4 baje janmiet, bad khatduh eh hapoh Umpung ha ka por 7 baje janmiet.